Kajing pule na kashiti shaki Hebrew kalenong ka bakhandai kadekot ar hadu lai katway hadu bakhat saw ko para lapan yeng ya kata bernakal kabanta basyabar hakabaladon kading penyeng syarak bat kamiyej bat kikipu pen i ya kan hilakot kajaka bakentang syadien kaparda kabaar ladon kata bernakal ya kabalakot kajaka bakentang tam Henry abau kuris lawan kum ulang do orang ba jong ki babaha ki balawan tileng ba ka tabernakel bakham kraw bat kham janai ya ka ba sham thau de kiti kata kamut bakam dei jong kani ka perthai ularung tang shi sin rung ha ka chaka kentang da ka bashim da ka snam jong ki blang bat jong ki khun masi Henry da ka snam jong uhi perulayo ka jing suspa bam jukun namar lada ka jing senraj ki bri bom khoi da ka snam ju ki blang bat ki masi kartong badau de pai jong ka masi lut ka pen kentang na ka benta ka jing pen khoi ya ka do kano lelei ka snam jong kris ubadau man sim bom jukut ula terwai la di ubakhlem tho bria hau blai kan pen khoi phar ya ka jing ya tip lam jong phi na ki kam bayap ban mani ya blai ba im Kaktiin jong utray. Kajing puli na gospel bakut katkum o Marcos kalanong kabalay kadukot arpo hadu ba arpuay. Ha katakapor ujisu lapet ulalit pai syayeng bat lagi senran bat upai ba olawannya lumbiang hadu bakim yo alat syu wat ban bam haba kikur jung u kila bena syapang kani kilawan ban yalam no ya u namar kila ya ong ulalam wir ka gospel jung utray